Hero itrai nga aingu e play bangalaban. Pensngawi ke diga kubor kaktin uplay. Lemba ke diga YouTube channel pa nga ai ku play step ipi baro I way hagakateng ke badon bor jong Jesus Christ bau try. Kabenta bangan keren kalo to ya kum ki bastad ya ka bangilaban shem na ki episodes kal na basan ko bakhasan ko ang to kami bhati kum no pi ya om kum ki bomb stand rei kum ki bastad. Also Paul kene de khat u hikai baniyat kum ki bastad. Nama ke jing start ka bana uble ke pair na ke jong kane ka parthei haba ukraine ke jing start u thewi ke jing start ka ba ken jablei u yo I ba klem kane ke jing start blei u bangen u namla ban yang scam ban ula ru ban shai lam bakla kam tam hakin hisni ki basniu haki proverb u na ba lied khat bakhat lied ko so u priu ba shem ya ke jing start u priu u ba shem ya ke jing start u don ke jing tip ba de ke jing shampang dei kani ka bala penlong ya us iem Solomon us iem ba crown haba u blei u lami pa ha u ong to pan ngan ai ayu yemi us Solomon us ngau thu ya ke jing kordor ke jing start kum no ban bishar ban sanshar ya yo paitlang Israel bobun kata kani kala pen ngau bha ya u blei namar ulapan om ya kaspa ni ke buram Henry ya ke jing start u blei la ai palat ya ka ba upan ba omdan unu ru nakis iem ki balong shua bat hadin jong u ki ban yo yakani kashiti u jacob kal no man kong de kal basan ong rel da unu ru na pi duna ji sta ton pa na u pleun ai ke lu ya paro bat u bam kan no ben don ai o ladangi ru ngi dan kam yakani ke jing start ba pleun ai dongin pan khnang bangin tip kum no ngin nang ban bishar ban em ban ya ha kani ke jing em ha kani ke perthei Ecclesiastes nom ba khandai ko ba khandriu kong la ke jing start ban ya ko bor dongin ye petru ayu ba u ji suru u hikai shaphang ke jing start da ka ba ulkren ha ga gospel jong Marius nom nyod khat up sound der nyu I hang nei ba u jisu ukren shaphang ubri ubastan ubate ke yeng halo jo mausiang bat ubriu ubate ke yeng halo siam reu jisu ukren shaphang ta ubriu ubastan ubate ke yeng lo mausiang deu ta ken ubayos ngoi ka tin jo ublei bat ubale eka Bakran shaphang ubri batte la ke jong jinget halor ka nongrim ka ktin ka jong ublei uba pediang bat boko ngu yaka kabala ban yada na ki ji kai babakla kabala ban sumar ban rikendong ban light na ki nunu ki jing yalam bakla ban yat kum ki basta da breng ka prthai ka basniu bat babam man dan kam ban long ki badap da ka ktin jong ublei bangila ban job ya ka basniu da ka banginang ban bishar ke ka babha bat ke ki basni shushu I banyat kum ki friu banyat kum ki bastan uji su krenru shaphang ki sangut ki thaisati ki basta ki belong la kloi ban sham yaw nong le kurim haba uwan de ya pa ki sharak jong ki don umpnyang par ka sharak jong ki ka me The gospel Matthias no agusan kot ka basaw ko ang hanrei kita ki basta kala shem ka ompnyang ha ki kholpi jongki lembat ki sharak jongki kane ka krench phanga jing kristan ka badan kam yuman sim khoi bala ban ai ki jing star bala ban yalam kumno ban yai bat kumno ban im omen sim khoi yu la ban ai ki jing star bangila ban penip her ya ka ei ka badei bat ka ei ka bomdei ban kiar na ki ei ki basniu ki tal tiang number san khot bakhan riu ko ong renga ong to ya do man sim to kum tap pin om dem ya ka jing kwa jang ka do ha ka khot ka ba arsan ru ladangi em do man sim to ai bangin ya ru da man sim banya kum ki basta absol pol kantu badu hikai badu kadawlanti bangine banlong ki badap da ka tin jublei ban ki badap do man sim ba khu jublei bangila ban yang persya ya kita ki jing tunju ba ki jing e ban ki jing penshoy ki babon jan kam tam ha ki sngi ki balong ki sngi ki basni di to ble un kur khu ye pi we ngan duai
ngai ngu imi yung bleu pa jing ba beneng akate u Jesu ngai ngu mi ra kani ka tin ka ba im jami kar khu ya ba ro ki ba yos nga ki ba skap ya kani ka tin jami do hi kai ngi hakin ti ki jing start bangin ya hagi an jami bat ngin e ka tin jami in lang ba dak ka tin jami ka ba lang ka tin ka ba im bat ka ba shisha bat pendap ingi do men sim ba khu jami ai bo men sim ba khu jami ni lam ngi bat ni kai ngi pangilaban im kom ki Kristan ki ba start bat ki ba shempang pangin im ka jing im ka ba jam pangila ban ye le persya ya ke nunu ka ba sniu ka burngam mi ashme ka te Jesus ngadwan amen